Don't read out. Don't read out. Yes. No. Say by memory. I'm not going to read. And I'm not going to spell out. That is your duty bomb. That is a duty bomb. And you feel at very first place without taking a confidence for all stakeholder. That's why this issue came into How can you say that? Please, Deputy Chief Minister, sir. Respected Deputy Chief Minister. Please, you yourself have by saying that not a single English will go to Assam. Sasisin pat lembaga ni ka video an wanra yepi ya ka wei jing pen kan mau ha ka ba wei na ki rang ba nong ya lam nang ni na pu ka jat ben riu le se pidang kan mau ya ki kam ki ba krau ba ula persang ban le na benta jonga jong pi nam ta ki khun ki kiti ki jongi la da pidang kan mau ha ka por ba ka jelam me klaya kan sayo ban rakhe ya ka jing dap san phos nam ka jing yo jela ka bapura une unong yalam ulami syakmat daga jingkit kli ban raha ya ki katu kat ni ki mat jing dawa ban raha akmat jong sorkar ban dawa na ka sorkar ban pen urlong ya kita tenganum kwa ban jet kerteng lut ya kita ki mat jing dawa ki ba uni urang ba ulara dengan kenmau arteli ki mat jing dawa bat gini ki arteli ki mat jing dawa ngila ban ong bat ngila ban penti kena ba menta kelajan urlong bat kawaili keladat urlong kata kalong kamat reservation polisi pan review ban riwam ya kata ka reservation polisi kabadon ya kejing ko kejing no siliang hang ne pok gejela uni orang ba ula syong syak tangan hang tepok maran malki ban pen sengau ke di mat jing dawa te henrei ka sorkar hak itu kipor kadang pen urlong hang ya ka wei na mat jing dawa kata ban penjelan ya kata thungkam bat kala penjelan sisa te henrei hadin katu kan ipor uni orang ba ngiu i ba usai marwei bat uyak sat marwei hang te pok sambli ban ra ban yatai ban yathir ya ka jing ko ka badon ha kata ka reservation polisi bat ka jing yap nong yengi la da pentrikam ya ka roster system ka badon ya ka jing ko bat ka jing no siliang dei sisa tat anda hadin ka election arjar pulai hadin bala yo ya ka wei ka kenhun kata ka ba ngi sakhi bat ngi yo i baro hapok ke jing yalam jong iba arden mele besai moy ka sorkar kala pediang sisa ban review ban riwam ban bu ya kata ka expert committee ban pej bini ya kan ke jing ko ban ke jing no siliang ka badon ha ka po ka reservation polisi hanre ka ba sosi kalong ngiu i ke jing kentho jong kita ki dong sim kabu ngiu i kata ke jing yalam bakla jong ikat do kat ni ki nong yalam nang ni pok jat bereu da ka ba keno bat ka ba kedau persya bawa dei na ka dau jong uni urang ba sami ke kenrum kenram habaye dei bat reservation polisi pat sami ke jing dunong ya ki kun khasi habaye dei bat reservation polisi dei ba open ki win ma u hana hang te po assembly ngakwa ban pensai pat ngakwa ban pen ngautu hang ni ya ki prado ki prasnam ki kun dap senrang hang ni po gabri nyau trap ki long kemi ki long pa ki kun samla dei na ka dau jong uni urang ba hanrei ka dei na ka wei kalong kemi na po rilum garo kabala file case persya ya reservation polisi hang tei hapo high court nadu usnam arjar kat khandai kaba uni orang ba hadin bela benai ya ke jing file case jong ke beriu bat bela yu i lupa ya ke jing ma ka sa pentrikam ya ke roster system ulas dang bandawa na ka sorkar ban review ban riwam ya ke reservation polisi haswa ban implement ya ke roster system bat la ngampak la kadai hakisnam arajar arpuwei bat arajar po ar ter ba uni orang ba ulas dang ban penki ya kene ke jing dawa ban review ban riwam ya ke reservation polisi namar ba la pentrikam ya ke roster system ha ke reservation polisi ka badon ya ke jing ko pat ke jing no siliang long ke jing dunong ka bakrau na bata ki khun ki ti jonga ki jongpi pat na bata ke ri ke jat ban riu nyau trap ke jongi ngim dei ban sya lam bakla hanri ngi dei ban pertu ya kita ki briu ki bala le bha na banta jongi pat ngi dei ban nang kumno ban bisa pat ngi dei ban kentat ya kita ki ba persang ban yalam bakla namar na banta pan penyu nong yele de simet ki persang ta kumni kumtai ban yalam bakla namta jongpi ban jonga te to bantangin ngap ya kan jingkren jong ni urang ba ka wei ka ba ura menta kamat na banta ban pensngau sa sorkar ban wanra ya kata ka right to equality te pinsa ngap hi ka kata ka right to equality ka ba uni urang ba udon ban wanra sasisin pat hang ne po gejela hang ne po gejat ban jongi hani ka por sei sien kum emali masukia
bang haban pen pau nomor bon sin ngajus pen kup halade yang tak mensim juga klik banum keren tang hijing ek bere jong konstituensi hindai ngan sutunat ia kaban keren ru pan sengu ia hijing ek jong jelah tinggal ku pan keren ha go bedai pat ka medical reimbursement kajing ek ka ba la syam ba lamat lemba kini ki employee government employee ba ki pensioner ki bala song thai ha bedai pat ka medical reimbursement halor kani ki issue ngada banra po ka house jong last budget session bang la pan sengu bat ngala keling apan jing shai ni minister beton borom jong ka help ba yong ru ba ka don kata ka disparity kata jong unfair ti balik kadon tak on kajino unfair paling kita ki bahe kita ki nong trai sarkar bat ki barit apa kajing pang kalong kumju kalau aja fair no malah hendrai pupun sing kalong kumju ti hendrai halo kan iga jingbu jong kan iga new government rate lembaga central government health scheme CGHS kalau kata plat ia kini ki general employee jong government employee bat kini pensioners namar ba kalau long burden plat kalau khia plat nak pantai jongki namar ke jerap nak yang sarkar kalong tangkin dia jadi ini nomornya ban kalian jong ini ki general employees jong government lingkar ki petitioner keladap ban pa yang tak jinglong ya jing siam go jong ki jing ya syago government mata lai panai sobna yang disangap charger but ke assurances la yo ru nak ini minister belum borom bi omen sapek tengah it scam mata lai panai sobna kam don ki no action has been taken from the government jadi lor tanong rim ngab gede kapra jong apan budget kum emeli mde taman shura pok house ti halor kani ngayo khobor ba lembaga ka expert committee lembaga government bakila recommend ya ka ban consider ya ka riet tang ye teki high up ka bangut ayu kani natada ko dem ka disparity kalong unfair ban nga kerpat ban kentu ye minister borom bin subha ban pet na mardor kani khanam ba kanum don ka jikta pangin hapan songu ya kita ki employee ki bala song thai ju ba barang tri ban ai ya kata ka bainong ka belum market ju umde bandon kata ka je pher ha pring di bahe bar ki barit tengit ka mani city ka ba ngan pha mata ko malaikan be madam amprin idon shabar ti ngangit scam in shimkhia la ka jong ka kamram ti tai ni kentin ang lem jong kublai shibun rang ba ai ga jingkit klik ke jong pi kublai shibun ya kan ka mensim syakri ke jong pi ngikit bokit ruang ba ublai trai kerat unai ai don rengkat bat pi bat unang ya kerku kerdo ya ka jing ka sem ke jong pi bat banang ajishu ya kata ka mensim ya le bat ya ka mensim syakri ha ka jingmut jing perkat ke jong pi ha ka jingkit klik ke jong pi